1 lak sha ki lahduh, 50,000 tyngka sha kiba wan ba ar. Ka lympung ïalehkai football ka seng KSU Nongpoh Circle ha madan Umdihar. Ban pynrung kyrteng, phone ha u number 8131075018 lane 87945534. Ban nang pynsuk ïa ki paidbah shnong ka shnong Nongrim Jyrmi ha Ri Bhoi District. Bad kumjuh ruh ïa ki shnong kiba marjan ha kaban ap kali khamtam ha ka por lyiur. Ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng RBYF Nongpoh Circle ha ka jingïalam jong u President u Bah Alberto Nongsiej, mynta ka sngi ki la aiti ïa ka ïing ap kali lane ka passenger shed sha ki nongïalam shnong ban ïoh pyndonkam ki nongshong shnong. Ha kaba kum ka dak jong ka jingplie paidbah bad ka jingaiti, la khap ïa u ribbon na khmat jong katei ka ïing ap kali da u President ka RBYF Nongpoh Circle u Bah Alberto Nongsiej. Ha ka jingïasakhi lang u Rangbah Shnong ka shnong Nongrim Jyrmi u Bah Kesroy Syngkli, ki nongïalam shnong ka shnong Nongrim Jyrmi, kumjuh ruh ki nongïalam shnong na ki shnong kiba marjan. Haba ai jingkren na ka liang ki nongïalam ka seng ki la ong ba namar ka jingïohi ïa ka jingdonkam jong ki paidbah ïa ka ïing ap kali khamtam ha ka por ba long skul, bad ba ki khynnah skul kiba ap bos bad ap kali ki shem jynjar bha. Kumta da ka jingïasei bor ba ki dkhot ka seng la tei ïa kane ka ïing ap kali bad la aiti mynta ka sngi, kaba long tang hadien khyndiat sngi ba la lah ban pyndep ïa ka jingshna. Namar ka jingsuk jong ki nongshong shnong bad ki hep ki barit ba ïaleh skul ban ïada ïa ki nongslap ïong na kano kano ka jingjia jong ki. Te nga ai khublei lang ïa ki sole proprietor, ki businessman kiba la invest lang ban ïarap ïa phi ka shnong. Nga ai khublei ïa ka shnong Dulongnar ruh kaba la ai ïa ka jaka ba ngi lah ban pyndep ban shna ïa kane ka bus shed. Nga ai khublei lang ïa u finance secretary ba la pyntip ïa ngi haba ïadei bad ka jingdonkam jong ka shnong Nongrim. Nga ai khublei ïa phi baroh ba phi la kner ïa la ki kti ban ïarap lem ïa ngi. Ngi long ki barit eh, ngim don ei ei. Hynrei ka dei ka jingïatylli lang ka jong ngi, ka jingïatrei lang ka jong ngi bad ka jingïathuh jingmut iwei ha iwei. Ta ka daw balei ba ngi lah ban pyndep ïa kane ka bus shed mynta ka sngi. Ka don kawei ka kyntien na ka ktien U Blei na Hebru lynnong ba 13 dkhot ba 16, kaba nga shait kynmaw na ka por sha ka por, ngam kynmaw ki kyntien hynrei ngan shu pynsngewthuh ïa phi lyngba kita ki kyntien na ka Baibl. Ka ong ba lada phi ïohi u paralok uba donkam, to kner la kti bad to ïarap ïa u. Ba lada phi ïohi u paralok uba don ha ka jingeh, to ai ha la ka bor ka jong phi ban ïarap ïa u. Lada phim ïarap, kam don jingmut ei ei ban long ki Khristan, ban long kita ki mynsiem jong U Blei. Na kata ka daw balei nga ïohi ïa kata ka jingeh ba la ïakren bad ki paralok circle, ngi la ïakren, ngi la ïapuson, ngi la shim ïa ka rai. Bad ai nguh ha U Blei mynta ka sngi ngi la ïoh ban pyndep ïa ka. Khublei ïa phi kum ka seng RBYF ba phi nang lah ban ïai don kata ka mynsiem sngewlem na ka por sha ka por ïa ki bamad, ïa ki jingeh jingjar, ki shait ïohi man la ka por ba ki ïa don bynta ban ki mad ha ki jingeh jingjar. To U Blei un don ryngkat lem bad phi ka seng RBYF ba phi nang lah ban trei kaba bha na kaba bha tam na bynta ki paidbah nongshong shnong, khamtam hangne hapoh Ri Bhoi jong ngi bad kumjuh ruh na bynta ka Ri Khasi jong ngi hi baroh kawei. Tang kine ki jingkren ki jong nga na ka liang jong ka shnong. Khublei shibun, khublei shijang. Ngi ruh na ka shnong Dulongnar ngi dap na ka jingkmen lang bad phi ka shnong Nongrim kaba phi la ïoh ïa kane ka sem ban ap kali lane ban shong ïa thait na bad ïa kane ka bynta nga la i naduh ka por ba nga dang shim. Nangta na shnong Nongrim ka dei ruh ka sngi ba slap. Te nga la ong ïa ki to rieh slap shuwa hangne ha dukan. Hynrei bapli lehse ka dei ka jinglehrain ne kaei. Hynrei bapli ki shah ka shah slap ïaid ka ïaid. Te ka la kan ka so nga te Hynrei tang katto katne bnai nga ïoh noh ïa ka shithi na ka shnong Nongrim kaba la pan ïa ka jaka ban bsa ban shna. Kano ngi i ka jingsangsad hep ki briew tam slap. Namar ngi sngewthuh ba kane ka lynti namar ngi don ar tylli ka shnong, ngi don ar tylli ka lynti, kawei ba lynti ba kane ka Bihar, kawei ka lynti ka ba ngi kap ka lynti. Kaei ka daw ba long ba ngi shait wan nangne ba bun ki nongleit nongïew hat, ki nongleit skul ki kham leit nangne ka long ba ka dor jong ka bai kali mo ngi shem. Ka dor jong bai kali ngi poi ha Bihar ka shong haduh 50 tyngka. Nangne ngi shim tang 30 tyngka, 20 tyngka ka ker. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi la don kata ka jingmut haba ngi i ba kaei kaba ki nongleit ki nongwan ki shait ïaid nangne mo, kaei kaba ka jingeh ba ki shem. Kawei ba kim don ïa ka jaka ap kali lane ka jingrieh tngen mo haba shoh ka sngi lane shoh u slap. Kim don ïa ka jaka ba rieh tngen. Dei na kata ka daw ka la pynksan ïa ngi ki nongkitkam ka shnong. Dei na kata ka daw ngi la ïoh ban ïa plie jingmut bad kumjuh kyrpang ka jingkhublei ka leit ïa i Bah Banker mo. I long finance secretary ka RBYF jong ka Nongpoh Circle. Iba la ïa ai jingmut, ïa plie jingmut, la ong i la ai ngi ka kyntien ba ngim dei ban duh jingkyrmen to. Ngim dei ban duh jingkyrmen to. Na ka liang jong nga ngan ai kat i bun i bor ban ïarap ïa ka jong phi, nga sa kren na ka seng ka jong ngi ba ngin sa leh ban ïarap ïa kata. Khublei shibun na ka liang ka jong phi ruh, i Bah Banker mo. Bad ngi sngewthuh ruh ba Banker ngi dei long lang ngi dang dong shi namar dei shong shnong nangne hi. Dei na ka daw paw ka jingkhublei ïa phi ruh bad kumjuh kyrpang eh lyngba kane ka seng. Hapdeng ka jingpynsngew ka jong ngi, ka jingkyrpad ka jong ngi, ka shithi kaba rit eh na ka liang jong ngi ka shnong, hynrei phi la shim kat kane ka lad ban ai ngi, ban ai sngewbha kat kane ka partnership. Ka long kano ka jingïoh long kaba khraw eh ha ka shnong ka jong ngi. Ka jingkyrpang eh ïa ki nongleit nongwan khamtam ba ki la ïoh ban ïa kane ka partnership ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngim don ban ai ban ong ei ei ïa phi ka seng, hynrei ngin ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi ka seng. Ba to U Blei un nang don ryngkat bad phi ka seng. Bad khublei shibun bad khublei ïa kiei kiei ki jingleh bha ki jong phi na bynta ka shnong ka jong ngi. Kumjuh ruh nga da kitbok kitrwiang ïa ka seng ka jong phi, ba ai ba ka seng ka jong phi kan ïaid shaphrang. Bad ngi dang sngewthuh ruh mo hapoh ka Ri Bhoi ka jong ngi, hapoh ni ka thaiñ jong ngi nang e kam i shibun kino kino ki kam. Khamtam ha kam imlang sahlang trei. Trei dei na ka liang, dei na ka liang jong phi kum ka seng ba phi nang lah wanrah ïa ki shibun hapdeng ka jingbha ka imlang sahlang. Nga kyrmen skhem ruh ba U Blei un nang ïam ïalam lynti ïa phi hapdeng kiei kiei ki kam kiba phin sa leh, phin sa shim, kiei kiei ki lynti ba phi sa nang ïaid shaphrang.